Kublai pi baro ha ka kerteng batiang tam jong uji su nga priang sngo bahaya pi ki parlok ki balaya bodin ya ka program na ka wei ka tayo sya ka wei ka tayo nga ngai scam ba pila yo ya ka jingkur khu lung ba kini ki video menta ka tayo ni ne pai ya ka wei ka topik ka badon kam ha ka topik ka balong kong san ha ka jing im jong i ka shong kha shong man bat ka long ying long sam nga ngai scam ba ka nei ka topik ka ni arab ya ki babun ki samla ha ka ban kin perkat bat pusan ya kalong ye long sam bat kakam shong kha shong man bat kumjuro ya ki bala don ya kalong ye long sam ba kumno ngin pen ya ka hagamon ke jong oblay lengba ka jing ya sam jong ki pastor ba pher ngai skam ngin yo ya ka jing kerku ha ga ka sngi haswa bengin sedang yang ini sedang shwa da ka jing duai to ngin duai ngawan ka ma jom ya oblay bat ngai ka buram bat ka jing ya ro sha me utrai nong pen em jongi oblay nong bo nong thau nong siu spa baru belai us mu wan sya yangi nagani ka perthai sya yeng penang iwan kumbangi long ko try ki bru ka bapop bru na bat ki batlot handroid ka jing ai jong me ngela yo ya ka jing ku benang ka bajanai ta hagani ka por ko try aduai ba min pha yu mun sem jong me ban dor kat bat ngi hagani ka program knang ba ka jing ya kran jong ngi bat ka jing ya sam jing mu jong ngi kin long bai kat kum ka mon jong me bat ka kum ka jing penyai ba start jong me kulai shibon try bemi esngau jing pan cikar pa jang ama bi pop rengkang bemi sansi emen ka por ikini baro impak dengan Yesus amen ta mentang ina point nak share nega topik ka kam shong kha shong man ka bat ka long yeng long sam kumno ba ngin puson lan ne kumno ba ngin plan na munta ka kam shong kha shong man bat kumno ba ngin tai ya ka long yeng long sam ka ba ka ba kemen ngakwa ban pai shai pastor sngob haya tho yangi lano kenika kam long ying long sem ka sedang sngob ha yangi ya ka jing sedang jong ka kam long ying long sem ka kam shong kha shong man kat kum ka jing shempang jong pi na ka ktin jong oblai kublai shibon ya ka to jing kli ka baong nangno kawan ka shong kha ka shong man kum ki bange ninget ba de ublay o bala wanra de ublay o bala seng ya ka kam shong kha shong man hag ne ka perthai de ublay o babu renti ya ki eke baro hadin ba ublay ula da thau ya ne ka perthai ula da thau ya ki eke baro ya ki mrat ki mreng bat kum tar tar baro ki ya biang jur hadin ba ublay ula da thau ya ubrio u banengkong u bakteng u adam uyu ya ka jing long thli ha ka jing im ka jong u bat ka bible ko ong kumni ka kitab genesis kalonong baan ka khat ka bakat phra bat u try u bauble u lo ong ru ombet ba uta ubri unsa marwe ngan tha ya u kanong sumar lem ka babiang ka e ka bangitip na ka jing thu khana bauble u la penyo thia yo adam bat ka wei na ka si ingkrung ka jong u la sai bar ula thau ya ka brio ka bakerteng ka em bat obleru ukran ni kini kentien genesis kalonong ka baar ka dekat ka baar posau namar kata ken obreu un ino ila upa bat ila ka kemi bat un yai ne bala ka tengah bat ken ya long ru ka wei ka do ka pamut ba obreu bat ka breu ken ya sa rengkat de hang ni ken ba ka jing sedang jong ka kam shong kha shong man ka bala bu reti na oblay ni syam na ka jing thu khana ha ka bible kublai shibon pastor ya kato ka jubab jong pi hoit kumba pilong ba ka kam shong kha shong man hi ka sedang na do ka por jong ka jing pelong but kanong rim jong ka kadai ka ba labu bai hi da ublai kublai shibon ya kato ka ya gitu ki jubab jong pi but hagane ka por ngine phai sei pastor aibor pastor ka ka jinga pher hapdeng ka kam shongkha but ka jinga lur samla hatu pila ne am ban ai ka jinga pher ngai kublai fi ki bia snap ye gani ka khubor tani ka jing hikai ha ka jere bo shong kha shong man
ngai kublai ai pambakla al kamgapang bai kiwi di kiwi mentah kan ka kam kajing kali ka bala a shanga kalong kai kajing fair hapren ka shok hasuman bat kajing yalu samla ha kajing yalu samla kadai baki ong haktin ba mentah kajing lang samla kadai ka por ban puli ban suthu iwei pat la kalong ha kajing ai kajing perhat perdang kajing sultanat kerekom suthu kajing angut ha kajing dai ba kalwai kalong yi long sam bat ha kajing dai ba thong jong jing im kini kidai ki por jong kajing suthu jong mun ha peng angut ha ka por ba kene lu samla to kajing question kong yalur samla mereka suthu jong ada kong yalu samla kibar kata kada kapor jong kajing lu samla kadai kapor jong kajing suthu jong mun kapor jong kajing beliau jong mun kasong khasong manpat hadin kajing lu samla onda baparo nakini lani khambun na kita kajing perkhan kirong kibala bannya menjur bat kibala bannya penbei kira sudai ban sengno laga jong kalong ye long sem ban penbei na kebenta ke kam ke bakrau bat kemudian buram kani kadi kata kabakat kum ke jikai na umesti bagi tulpa bana ke bible bahak ke syong khasuman kadi bandan ke jin suthu jengmut chua ha ka por ba kene lang kene ya samla baradin kata onda ble sim garai kin pentip ke pe thu is ke bayu sam bat maki kin sa ai ke permission na ke benta ka jin tho sung kurim lani ke jin kin te kurim kata ka de jik stang jo long yi ke thumai ha ka shuk khasuman Kublai shibun pastor ya kajing jubab jang pia to kajing kali ka baar menta ina pai no shei pastor ke lamare pastor hatu kadon ni em kajing mentoi ba ublai uyo i ha kajing pen yo ya ka tengah ha u adam skaba ai ya jubab kat kom na ka tin jang ublai Kublai shibun ya kene kajing kali ke ba pila ai na ka benta janga kajing jubab janga ha kajing ade bat kene kajing kali kalong kat kum ka tin ke jong blai ka bangila ban syam Genesis akalanong ka baar ka khot ka khat phra ar phoi du ar sao ka baong utrai ublai ula ong ru om bit ba ta ubreu un sa marwai ngan thau yu kanong sumar lem ka babiang te utrai ublai ula pengat kajing sam thia ka bajur hau adam ula yo thia bat ula shim ya ka wei na kish engkrung jong u bat utrai ubo blai ula palong ka breu na ka ta ka engkrung bat ula walam ya ka hau ta breu namar kata blai ura le kemen na ka benta ka jing shong kurim ka banengkong ka bola seng hak per eden bat ka jing mentoi ka ba ubreu yo na ka breu ka long ka nong suma ka ba biang bat ka nong pentengen ka nong penbiang ya ki jing don kam jong ubreu haki por baro kene ka dei ka jing temu ka ba kong san ka jong blei haki jing dei bat ka kam shong kha shong man ku blei shibu Kublai pastor ya kita jubab mentang ina pai pat sha i pastor Calvin hatu kadon ni em kijing hikai ba ka bible ka hikai sha phang kalong yeng long sem ka babaha Kublai shibun entah kita kajing kali ban jubab kita kajing kali kajong ping ini pai na ka gos na ka city kajong Paul sike persas kalau nang ka basan na do berkat ka ba aku teter pi puling tu yan yo kajing hikai ki ba sngom tenat ba ki ba don ching mot bat ki ba mentoi na ka benta ka long yeng ka long sam ka jongi bagin yo ka long yeng ka long sam ka ba pha bat ha gani na do berkat ka ba aku Paul ukran ka be dai wang ba
ya ke jing don kam ban pen ko ngu yaladi shala ki tengah nan taro uji suong ba ushenrang udai ban iye yala ke jong ke tengah kumba ukris ula iye yala ka balang tingi snutu la da don ke jing iye ya ke yeng ke sam ke jongi ngien don ya ka long yeng la ne ya ka ngien yo ya ka shong khan shong man ka ba bha ka ba chop la dang i don ya ke jing iye bat kam kum juru ka jing pen ko ngu yala di sa iway pa iway ka jing pen red yala di sa iway pa iway kidan si buon ki jing kai ki pila ba jam na ki proverb bat ko na ki way ki khat ki ba buon ha ka bible rai ngim dot por bani pili ta baro an rai la dangi buot ya ka ni ka bu pol kran sepang ka kamram ka ba u tengah la ne ka tengah ba u kan thai ba u shenrang la ne ka kan thai ki la da ki le yi ki ni ki bala kran ha ka ni ka lenong ka ba san dekat ka ba Al-Quran syaki ipasas kan long ka jing mentoi na ka banta bangin yo ya ka long yeng ka ba pa ngas kwa ban puli dekat ka Al-Quran han ka ong kishan rang tu iye yala ki tengah ka ba Chris ru ula iye ya ka balang perla ai tino yala di na ka banta jongka u Jesus Christ ula ai ti yala di na ka banta ka balang baru kenturu na ka banta ki wei pe ki wei kishan rang wang tu iye yala ki jong ki tengah par kom joro ha bede kan thai uchi su ong tu pen ko ngu yala de shala u tengah tu pen red yala de shala u tengah ti ka dei bedan ka jing ye ka mutual love la ni ka jing ye mar kalyang par kam tam ka jing ye yo play ka jing bo shwa yo play ha ka jing em ka jongi ka ta ka man ra ya ka shong kha shong man ka ba pha bat ka ba chop Pelashibun pastor ya kita ki jubab mentapat ngine poi sya kajing keli kebasan pastor hatu ka donni kajing ya pher ha pedang kajing berkhat bej bat kajing eid ke wasisha tong ine pet ya kani kajing ya pher ha pedang kajing berkhat bej bat kajing eid kajing berkhat bej kada kajing berkhat ka ba klem shong ania lane ka bom shong nong rem ha kajing em jong kanu kajing ya dei ha pedang usamla lane ka samla lane ha pedang kajing ya dei ulok bar ka lok kidon kajing berkhat bej kam tam ha ki khon samla sengala panong namar kidon kajing berkhat jong ki bolong kajing berkhat yaw be haba kidang khna samla kalong kum batei ya ga yeng ga jong ki hal air klem berkhat ka e ga ban jia ga jing im ga jong ki kani ka dong ga jing berkhat khlung khna jong ki samla upol kran lada omdon ga jing ie ka ba scam kalong le no e kham tam ha ka por shong kha shong man yang ine pet manta ayu pol kran na ning kong koren kal nong ka ba khat lai la sing ine pet khan diat ya neng kong iwe hiru khat lai ngidom pule lot bar khan rengan sat kat to kan itali ki banta jong kanika lenong upol ukran ong ladang akran de gitlik brio bat ki angel habang apdon ga jing e ngale jialong bom long e oi phila ban pule panda bi tu kan tien en roi upol ha ba khadu ukran hi ladam don ga jing e kalong le no e kam long e ru em hagap ar ong danga ye tholu pa danga don ge chik mayan ge so tho e chik mayan ge don ge chik tep ge don ge chik nget ge don ila pen kriya e kilom ne dangim don ge chik e ngim long e em ti la dangin pech ayu pol kran shaphang ge chik e ka basisha ge chik e ka basisha ka long ong pol hang ne ka khat ka basa ge chik e ka ye sha islam ka la sbun ge chik e kam chi pu hon kajing it kam chu le sarong yalade kam chu pen meng nang ta kam chu le khlem akor kam wat tang hi aka ru la ga jong kam shat khibitar kam thrais ni kam kemen ha ga jing bom hok henrai ke kmen lem bat ka jing shisha ka yai sha jam mi ke baro ka ngit kloi ke baro ka kermen ke baro ka sha ke baro kani de ga jing it ka washisha
ba ki priu ki ba thau ya ka long yeng na ni ki ba sedang ya ka long yeng ka jong ki de ban long ki priu ki ba dot akor ki bom kran klem akor ki bom le klem akor ki ba ye di ki ba pha la ka jong ki bom sha ki bitar ki bom kloi ban ki bitar o bon sien ha ka long yeng ka wei pa wei ki don ki jing ki ba ki kan do ki ba ki bitar nang ta ki ba thrais ni ko ta ter tina tak dau pol hi ka ingi ba ka jing hi ka long ka ba sha jam ki baro ka ba sha aslam ki baro kani re jing re ga jing par khat ba bi la ne jing kar par khat bi jong ki ba thao la ne ki ba seng ye ka long yeng ka jong ki ka long ba ki par khat ki la ban le ki baro klem ka jing re to kan ma ba ka jing bat ka jinget bit ka long ka bom ya dei setia ka la ni ka jing par khat bit ke jong ki ka jing par khat bit kam long ka ba ya hap bat ka ta ka jing ka ba shisha nang ta ka ba khat lai kum ta ka ye sa ka jinget ka jing kermen ka jing kini lai hen rei ka ba khat krau bat kong san na kini ka long ka jing da phidon ke jinget da phidon ke jingman da phidon ke jingkerman rei klem ke jing ha ta ka yeng ka long le no ei tiana ta ka dau pol hi ka hingi ba ka jing ka long ka shisha ka jing per khat bi ni la on per khat si pon ke jing per khat ke jing ke jongi rei pol kran ni baru hi ka hingi bagin don ya ta ka jing ha ka wei pa wei ka long yeng kristan bar ha ka wei pa wei ka long yeng ka ba pleu la ai por ingi la neu la ai lat ingi bangin tha bangin panlong ya ta ka long yeng ka jongi Kublesibon pastor ya ketu ka jibam halor ka jingkali ka basan mentang ina poi ka jingkali ka bahendreu ka jingkali ka bahendreu ina pai sha I pastor Albert pastor hatu ka long ka badan kam ban pej ya ka jingai ha ka ba ya dai bar ka shong kha shong man ai nuksa ya ka shong kha shong man ka ba hapo bar shabar ka jingsi sha pastor ayang ni ya ki jingsi sha halor kane ka jingkali Kublai shibon ya kani ke jingkli pat ka baong hatu kolong ka berenkam ban pej ya ka jinget ha ka bai de bat ka shong kha shong man ai ka nuksa ya ka shong kha shong man ka ba hapo bat shabar ka jinget kat kum ka jikai ka jong ublai haka testament ka barem ublai jusha ya upailang ubalajir ujong ki khun Israel bani shongkha bat ki weipat ki jai banriu lani ki ba na ko weipat ka jinget namar kadon kadao ladao ushenrang ushongkha bat ka bamngai teng teng ka bamngai ka khreng ya sha ka jingmani blai thao ho nyila bat ong haba kia iwe kan baha ke bro kan mau habala teng teng ngiklat ban ya uta ubangi de ban ni kong kata kalong ya ublai ngi ya kata ka jinglong jong ka jingya dei parlok parabrio ha ka jinglei ya dei shilok shitanga ngila palat hado bangila klat ya kata ka jingkai ka badai biang ha ka testament ka bathmai wa apostol Paul uang kumni ar koren kalonong ban rio ka khot khat saw le singan puli hadu ka khot ka ba khan rio to walong phi ki para bakit lengko lam bat ki bamngen namar ka hok ka don ka jingyala ya lok ayu bat ka bam hok bat ka jing shai ka don ka jingya slok ayu bat ka jingdom bat ukris udan ka jingya de ayu bat ubelial ka bomur uksut lani ubanget udan benta ayu bat ubamnget bat ka ying ublai ka don ka jingya so ayu bat ki blai thao nama ngilong ka ying ublai obaim kumba ublai ulong ngan shongsa apo jengki bat ngan ya snobha hapren jengki ngan long ublai jengki kiru kinlong upai lang jonga kaktian ke jong blai ka kran ka basai ba ngemla ban yakit lengkorlang bat ki bamnget ngemla ban ya shong ya sa rangkat kham tam
kam shong kha shong man haba ngi shong kiba napo ka jinget kiba na ka ju ka jinget ka don ka jinget pher namar ka don ka jinya te iwe ka don ka jinya sotho iwe but kham tam e ka jinya sanlang ha ka norem ka jing shisha ka jing kai ka jong blai henry haba shong kha bat kiba na shaba jo ka jinget ka don shibun ka jing e ka ba kraw teng ka jinya tan talai teng ka jing bom mi hap jumut ngala ban ong teng uju khiuja hanrai pher ki khiu jungta le si ubanget umbam ya ka jingkai ya ka ba ka bible ka ong wat bam kom ka dos nyang ka bam ngai ka la ban bam namar ba kam su tho ya ki bro don shibun ki nuksa ki bangala ban ai hanrai kum ki briu ku jong blai ki rungai ni so tho ya ka ka ba dai biang ko blai shibun Kublai shibun Pastor Albert ya kata jubab hoi ngimla ban penia snok lang ya kacing shisha bat kacing dom boleh ulama ham baki kon jeng u kidai ban shim ya kalok lani ulok napo jong kajingai kibadon ya kajuk kajingai mentapat ingin ya pai sha i pastor pastor soklet kajing keli ka hanyau ka ong ka ba usamla unwat ha ka samla ka ban long ka tengah jang u hatu don ni em ka ki jinglong ki ba ka tengah ka dei ban don skaba ai ki jubab jong pe ka jingkeli pat ka sakoi pa ka jingkeli ka bla ayang ha kalong kai ba usamla un khmilenti lani unwat na ka samla ka banlong kalok lani ka tengah jong u kidan ka tu kani ki ba usamla khmilenti na ka samla jong u bagan long ka tengah lani ka lok jong u kaban kong kat kum ka jing kai na ka tin jong blai ngiri ban pet chuai ya ka ban ta ka kong san ka bo chi su ong wat phi chuai ki ma jong blai mai ka hok jong u te kini ki par on sai lang ta ma pi kamar ka ban kong ka ba udai ban pe tani udai ban khmi den ti ka dei ka jing long ba riu blai ka jing e yo blai bat ka ba kloi ban kong u bat pen ya dei ya ka jing em ba ka jing kai ba ka bible ka ba kai ka mat ka ba ar ka bo de ban khmil ti ka dei ka ba jem nut ka ba snowrit bat ka ba kloi ban pendem ha ka no ka jing ajimut ka ba shong nia kam dei ban chu thombor handai ya ka jing ajimut ba shong nia ka ba lai ka ba trishitom ka ba smart ka ba sting ka ba minot halaki kam kata ka dei ka mat ka ba lai ka bo de ban pe nang ta ka ba sao ka ba suma sukher bhai yala ka jong ka jingim ha ka jing le khoi ba ka ko ha ka jing ko jing khia kita ka de ki mat ke ko san haru kata budi un pe sa ka mat ka ba bot ka bam smart ha ki kam lorni ka ba ko ben pe yere par lok ba ki bhai basam han rai kam dei pat ban long ka ba lorni kaji pe yere palok bar ki bhai masem jong u bar ki wei di ki palok ki jong u kare ka kong san hadu kata ada ka bri kam na mar pe yere palok bar ki bhai masem jong pi jong sun rang kan sem jing hadu kata bani adjust hadin ka khadu ka ba ngi ben pe kalong kum sun rang mo ka bam pelut por than ha ki kam pen bhabriu hadu ba ong ka bible mo ka bible ko ong ba wat ai jing pen bhabri ju fi galong ba sabar re jing long jing em ka ba khoi jing long jing em ka ba snur ba ka bru play kini ki mat ke ku san ke ba sun rang urei ban pe ha kan thei tang itai mat e ba kwa ban ai ba sam no por kam sha ban ai sibon hoi kasamla kadai bandon ya ki kato kat neteli ki jinglong ki ban ban i ba kadai kasamla ka babha na ka banta ka kam shong kha shong man ka bri ko babha nam ta ka kam shong kha shong man ko ble shibon pastor dia gitu ki jubab mentangin po se ka jingkling ba prang ko ban phai biang sha i pastor ke lamare pastor ka ba ka samla pat kan wat ha usamla uban long utengah jangka to don em ki jinglong ki ban pen pau ba uni usamla un long
ubriu ubabaha nani ubriu ulok ubabaha. Kumlai shibun, sekene ka waipat ke jingkali ke ba, pil ai na ke banta junga. Ha ke jingya dei bat kene, ka jing jubab junga, ka long ba ha shwa banya ban scam ya ka kam shong kha shong ma. Ka kan thei ke dei ban yet la ne ban pek ya ka jing long jong ubri. Ka dei ban wat ya ki ba ka jing long jing im jung u ya ki ba la dep nang ta ka dei ban kmi ya ka jing im ka ba man ka sngi jong ta ubri u ba ban salong u paralok chi jing im jong ka la ne lifetime partner amar kata kan thei ka dei ban long ka ba sian ka dei ban pek ya ka jing long ka akor ka jong ubri ka kam shong kha shong man hi kam dei ban long ka ba kerki la ne ka ba slam than rei ka dei ban dan ka por ka ba biang bakan yet bakan pek benia ya ke jing im ke jing long ke jong ubri la da long na em bala ban shania bat la da la long na em uba e yu bele kita ki dei ki jing pek jong ka kan thei na ka banta ubri uban ubakan sa shim la ne bakan sa IT yala de shu ma kata ki ne ki dei ki jing long ki ba ka kan thei ka dei ban wat na ka ban khnang bakan yo ya ka jing shong suk chong sain hadin jong ka sngi jong ka jing kmen ha ka jing ya dei bat ka jing shong kurim badan buram ka jong ka bat ubri kum nga man ne kam dei ban long ka bakerki kam dei ban chu pek tang ya ka dor ka ba pau shaba ka jing long pa ubri ka jing long ren yang ka ba itanan rei ka jing long ka akor ka bu rom ka dei ka ta kan ba ka kan thei ka dei ban yet bat ban khmi benia ha ka jing dei bat uta unong sumar su kher jongka hato ka la ne em ban shania ayu hato ka la ne em ban na ban ya lam ya ka ba ka nang e chi shu yu ble hato long ne em ubriu ba e bat Aku belai pastor ya kita ke jubab haoi wat usam laru udon katuk ane tali kijing long kiban pen i ba ulong ubriu dan ni usam la ubabit ban long ulok. Mentang ina phai nak Syekh Pastor Calvin hato katno kaba hado katno kaba kentang kalong ya kajing ate kular ha kajing shong kha shong man ha hado katno kate ya ubreu skop ha ai ya jubab halor jangan ke jingkeli Ku boleh sebuah nak tak tu kecing keli kecong pi baju bab kecing keli tu kan puli nak tien kecong play nak gospel Matthias kalau nong ka bakat kadai ini puli nak do kat ka balai hadu ka ban riu ka ongkum ni ti ki parisi ke lewan ha u bagi dai tencu u bat kala keli u ka bet na em u briu ban pelat no ya ka tengah je u naga benta ka nu ka dau baro uti ulaya thu bala ong pim syam la puli bau ta bala thau ya ki nadu ka ba mending kong ula thau shinrang bat kan thai ya ki bat ba ula ong na ka benta ka tau briu un e no ya la ukpa bat ya la ka kami bat un yaine bat ka tengah joku ti ki baro arngot kin ya long ka wei ka do kumta kem long arngot shu handrai ka wei ka do namar ka tai ka ba play ula penya solam tu ubri wat pen ya khalat tiga jing shong kha kalong shisha ka ba kentang kembang ila puli menta nadu ka basdang uble la ai ya ki art di ki jing ai ka ba kentang sha ubri ka ba dingong ka de uble ai ya ka sabatan ka de ki jing ai ka ba kentang ba uble ula ka khu ya ka ba uble uda pen kentang khu ya ka ba uble ula shong sni ya ka nang ta sa ka wei ka jing ai ka ba kentang kadai ka
ke jing shong kha shong man lani ke jing shong korem ke bawla ai hau Adam ula tha ui ke brio bakan long kanong ya rap lani ke nong kershan ke jong u bat kumta mangila puli ba ublei ula tha ui ki shenrang bat kan thai bat ula pen ya so ya ki ka wei ba ke ngi pulim ta ba kim long shu ar henrai ka wei ka do ka wei ka met bat shu ka bible ka ong na ka banta jong ka briu u briu u habat e no yala ka jong ka yen ka sam yala jong ka kami bat yala ka jong yala jong kpa bat yala ki jong yala ki henman ki para ban le ayu ban yai ne ban yai sa bat la ka jong ka tengah ti pi i ne am ya ka jing long kentang jong ka jing shong kha shong man ba ublei ong ba ka bha ba pin e no ya ki kami pa jong pi ban yai ne ban yai sa bat la ka jong ka tengah kata ka ya thu ya ni ya ka jing long ba kentang ya ka jing long ba koridor jong ka shong kha shong man bat ublei ong pim long shu ar rai ka wei ka met ka wei ka do bat ko bang yu i na du ka Kublai Shibon ya kita kecubab. Pastor Calvin bat mentang ini pai sya ka jingkeli ka ba shipel. Ka jingkeli ka ba ang hado kanno kito ki badang ya tho thamai ki dei ban ya long ka jo. Ska ba ayen ka jubab kat kum ka jing song tho jong pi pastor. To ini pet sekali kau ikut tahat tu kat no. Bagi tu ki berang ya thok thamai ki dei ban long lani ya long ka jo. To ini pet je ni. Oh ha ka long yeng ka ba thamai. Lani ki berang ya thok thamai. Kin yu isipon ki jing duna iwei. Wat la ha ka ban kong ka i kumba ki long ka jo ne ki dei jing mot. Pun sin obriu ne ka briu kim dong ka jo ka jing mot. Hendrai ki hap pan ya rai lang ya ka nu ka kam chua bakin ni le ki long yeng ki badang thamai ki dei ban burom ya ga jing perkhat ka jong ulok ne ka lok bakin ni pediang ya ga jing a jing mut jong ulok la ne ka lok ban jiet ya ka ba kham bha la ne ka ba bha tam ha ke baro teng hap ban pediang ya ga jing a jing mut jong ka lok la ne jong ulok how amos ong gum ni hatu arkut kini ya lang lamda ki dei jingmot ladam don gecing ya dei jingmot don gecing ya song tho lang don gecing ya mencor lang nginom la bani ya rangkat ta kadang ngi haban ya teng ngi haban le kum no ngi haban ko ango lani ngi haban jiet lani ngi haban ya ngap ya gecing a jingmot jong ulok lani kalok ngi haban pediang ka we na pedeng kita ngi haban pediang ha gecing ya dei jong ki Ong Jisu ha Matthias kalnong ka khat prat kot ka khandai ka ong ni pat ngong ha phi balada arngut na phi kin kut lam ha ka khandau ha deng shaphang ka e ru ya ka bakin ya pan kan long ya ki na ukpa jonga ba neng lada shilok shi tnga ki kut lang na arngut ki kut lang shaphang ka e ru ka bakin ya pan na oblei lane kini le ka nu ka benta ha ga jing im ga jong ki da ki ya menjor lang ya man lang ka long kumba ngi pan naw taw pa jongi o ba neng ka ba mot ya menjor lang ya ka nu ka kam hasua ban pentre kam ya ka nu ka jing thmo ublei long ka jing ka khu kum ya kata ka long yeng ban ya long ka wei ban ya long ban ya sngel tho jing mot ka long ka ban kam ha ka nu ka long yeng kristan ka badang thamai ne ka badang seng thamai lani ka bala rem ki de ban ya sngel tho jing mot ha ga jing sha pri jong ki yo lai Kublai ya ka jubab jong pi ya kita jubab jong pi Pastor Albert hatu ka long ne am ka badan kam ban ya tho ya ki kimi ki pa shwa ban jam sha ka kam jong kha shong man Kublai Shibon sa isen ya gani ke klipat ka ba ong kum ni hatu kalong ka badan kam ban ya tho ya ki kimi ki pa hashwa ban perkhat ni ban kran ya u ni ka brio ha ka jing im jongi
kajibab kabashai hakadustur jong borok hakaperthai kalong kababaha bangini thu shwa yaki kimi kikpa Syapang ubriu lani kabriu kaba nyen saya syong kurum. Namar anda nyiladep bani syong kurum bani thu kalong ka eke babakla. Daladep ka kam bani thu kalong ka eke babakla. Kabaha bangin thu shwa bangin le iki kam. Namar yodon kabalat yodon kabambiang yodon ka eke kabamdei karukom banjam syaprang. Bani thu ialah kimi kikpa lani kibalasan kalong kebadan kam haswa kajing syong kurum. Ngakwa ban puli nakakot messengers to young people. Hakakin kasi ngidon ya kani kakot kabong kakubo syaki samla. Kani gidi kakot kebadan kam iki khon samla ba phinya puli. Ngakwa ban puli hakasla kaba sanspa sausan ko angkom ni. Usamla ubala kemen ya kajing ya don lang bat ubayo ya kajing long parlok jong ka samla klam kajing tip jong ki kimi kikpa jong ka shemle ya ka banta ukristan bodon buram syaka lani syaki kimi kikpa jong ka ukhon kristan ka khon kristan kibam shem la le la ka jong ka banta bani thu ya ki kimi kikpa jong ki jong boro alyang shem la le ya ke ke barai biang le sing la banong ule ya ka kam ka baja buram hadu kata ti bani thu shiki kimi kikpa shwa ka jing shong kuram kalong ka badan kam hadu kata kublashibon pastor ya kita kicubab mentang ina phai no syai pastor isoklet hatu kisamla ki don kam ne em banwat jing start syapang kana ka jing yai ya ka kam shum kha shuman na ki rangba ka jubab jong pi halor kana ka jingli ka jingli ka wai pat ka balai sanga kalong hatu kisamla ki don kam ya ka start ka jing ya ki arta bat ka jing kendu ha ka bakin pelong ya ka jing jit ka badai kisamla ki don kam sibon ya ka jing kai ba ka jing ajimut na kalian ke barang ba tam ha ke babon ke benta ka jingwat chimut jong ki kam dei ban long na kiri perthai kiri barwan ikrang ba ki beruble ki balaya lengba ya ka shong khasuman bat ki ba don ke jadei ke bong successful walla ki ala kendu sibon ke jing ka shong khasuman Kibrio ya kajing kai ni na kajing syam jong ki wei hoi kajing puli ki kot ke rap sibon namala dalor kajing kwa jing twat jimut na ki ba layau karta kadon kamru kajing wat jing tip dade da ka ba pitho ya ka perthai bai kajing ba ki wei ke syam khnang ba kila ban kiar na kajing ka shong khasuman kajing twat cimut na kirang ba lada ubri ulani usamla lani kasamla ki don kajing ban snut hu ikatu ani gibenta kiri bantuat jimut na kirang ba ki balaya lengba kani kam kanang gila ban ai council lang kajing kai katu kani kanang ba kisnut hu kumu ban le onda bala poi kata kapor ka shong man kani ngamda bon ktin than halo kani benta mal ka perthai menta hi bon khna kilaya nang mar puli wala kidon hanu gandong ru wona prenjo ki tip kani kadi ka wai na ki kam ke bakhiat tam ha jing im ndai ka ju ka por ka bam juli school gi pa tina ka kadau ka don kam ya ka jinglong bari blai pan kli ban wat jing tip no blai kham tam ndai tan gi blayau ta pan puli ke bible panwa chi kai na ka kilong ke kong san na lor makiwa te ke jingai kai ya ji kai na ke barang ba kita ke ki mat ke ba akwa nya sama phi ne por blai kublai shibon pastor esoklet ya kita kejubab jong pi hoi kam tam ngas ngotanat ya kamat ko hiwan ra ba ni haban wat ya
ki advice le ningi haban shim ki advice kham tam na ki bru jong belai na ki bru perthai mentang ku aban phai sai pastor ke lamre pastor ke kumno pis ko tho chapang kane ka jing ong ka jing e kalong ka bamat la ne khten pharang ki ong love is blind hato ka dei shishani ka jing e Kublai shibon yak ne ka wai par ka jing kali ka ba phila ai na benta jenga ha ka jing de par ka ne ka jing kali ka jing jubab jenga ka long ka jing e kam la ban long ka ba mat la hoi ha ka wai ka liang ni la ban sngo ba ka jing e ka long ka ba mat la han rei la ni pet pat i ka jing mi ha ka jing de par ka ne ka jing e ka long ka ba mat la ha ka jing de par ka kam cho kha chong man ka ne tang shi teng po kam don ka ta ka jing e ka ba shadu ka ba ko namar bale ba ki breu ki pet tang ya ka jing pha breu ha ka dol khmat ha ka dol jing long rin yang ba ha ka ru kom kren ka kom khana kup ta ter ter mar ka ta jing sau thu jo nga ha ka jing de pat ka ne ka long ba bat ha ka jing yo i ke e ka ba dia ha ka jing de bat ka ne ka jing i mar ka jing i ka long ba mar la ka ne tang shi teng po kum ngam ne ka long ying ka pat ka pra ka jing ye phet lok ka jia de na ma ba ki bru ki shim ba ka jing i ka long ka ba mar la ha ka jing de bat ka jing jet ya ka lok la ne ya lok ki shim kat kum ki jing ye i ka jang ki ka jing sneo ka jang ki rai kim yit kat kum ki jing kai jong ka tien ka jang ple de na mar ka ta ka ne ka kan rum kan ram ha ka ki jing de si lok si tengah ki mi ki jia na ka por si ka por rai ha ki jing de bat ka ne ko mong na ka jing e ni de ban pe ha ki jing de bat ka kam shong kha shong man kham tam ngin de ban long ki ba ker ki kum ta ngi de ban pe ya ka ba shabar ba di shapo ya ka kom ya ya kom yang jong ki breu la da de ka kan thei la ne de shin rang kum ta ka jing e ka ba janai ka de ha ka jing long ka jong breu la ka breu ka ba e ka ba nang ban e you try jisu ka ba shat ting you blai ka breu blai ka breu ba dana ka la ne breu ba dana ka na do na ying na sem la ne ha ka yak ka yeng kum ta ter ta khablai shibon pastor ya gitu ki jupa mentang ina poisha ka jingkali ka ba khat saw aku ban phai sha i pastor Calvin Tangliang hatu pastor ka ei ba ka bible ka kren sha phang ka jingya pelai tengah ka ne ga dei ka jingkali ka bron kam skam ha ai ka jubab jong phi halor ka ne ka jingkali Kublai shibun nam ta ka tu ka jingkali ban juba be ka tu ka jingkali ka jong phi ka mang le puli na ka gospel Matthias kalonong ka ba khat khanda hi tu ha du khat ka ba riu tu ka ong ba ya ka ba blai ula penia so tu briu wat penia klat ka mot wat ka nam dei bandan ka no ka jingya pelai nok ka no ka jingya pelai tengah hoi ni yang tu ka patai ya tu ki dau ko ngola ban pelai tengah ndai ki tu paro ke dei tang ki ta ki final da ka jing bom bansi da ka jing bom la su ban kia han rai ka ba ba hi ka long ba ka nam dei bandan ka jingya pelai tengah ublai umsu tanat ya ka ne ya ka jingya pelai tengah usnu tanat ya ka jingya hiet usnu tanat ya ka jingya maap usnu tanat ban ba la ne ban tei biang ya ka long yen ka long sam ka ba jot ba pra ublai la ban ba ya ka de ne ka daw ong ba ya ka ba ula te ya ka ba ula penya so wat ai ba ubriu on pelai on penya khala hoi ki galiru balai Moses u aya ke kot ino Moses u aya ke kot ino ong Jesus Christ namar ke jing runa ke jing mo jing perkhat ke jong pi ta ke jing bomban si han rai ke jing thmu hi ke jong play ke long ba ka nom dei bandan ka jing ya palai la ni ka jing
ya klat hapdeng ki arngot chilok kumnu la ban pen klat haba kila long ka wei ka do dai uji su haba kila long ka wei ka do kumnu pen klat dia kata ka wei ka do kabula da pen klat kandan ka jing ya tin ma kata ka dau nói play đáp được cái chính ai play đáp được cái chính is này anh ray cái chính thamu cái trong play hi cái lệ và cái chính ya pelat tengah kanam day bandan ke play siapa Kebelah sibun Pastor Calvin ya gitu ke jubab mentang aku ban phai sai pastor ke balai bahagi ni kisngi ba don sibun ke jing ya pelai tengah hapok ka balang bat sabar ka balang berkunjo balai tharai kalong kumta pila ani amban ai ke jubab halor kan ke jing keli sa kan ke wei jing keli ke bas notana balai ba buon ke jing ya pelai tengah kini kisngi hapok bat sabar jong ka balang kalong ke bas ngau si ban perkhat ya kan ke jing ya pelai tengah kini kisngi kalong ke ba buon ha kini kisngi kalong la kilong ki kristan ni ki bom de ki kristan balai kini ki wan ha ke song kha song man la kalong hapok ka balang ni sabar jong ka balang ublei don ke jing so bha ya kan ni kom song kha song man ha ka ba song sipor hadien kata ya pelai no ka song kha song man ka ba ublei ulo bo ka long ka ba bam ju ko ka long hatu ba ubriu unda ya kata de ka song kha song man ka ba ublei ulo bo renti ka wei po wei ubriu ra ha kini gisngi yo i ba ka ni ka song kha song man ka long pan ban kum ka tamasa ka jing ya le kai re ublei u hikai yingi ba ka song kha song man hi ka long ka ba bo ba po renti da ublei ka ba mla ban pan ya khlat la ni ban ya plat tengah Henry ke ka bala te da ublai lat no stang ha ka ba ubriu la ni ka briu ki klat no yap no bat kata ka song kha song man ka ba ublai ong la ban song kha song man hadien kata Henry ngan chupan ikat tu kan ne te di daw ki ba kong san ki ba ki briu ha ki ni gisngi ki ya poisha ke jing ya plat tengah ki don ka no te ka tu kan ne te li asi ki la ban don buon ki daw Renga ko aban pen ia pi tang nyau tadi kita daw ki ba la se hanga ki long ki ba kham kong san balai ki bre ki plek tanga ha ki ni gisngi ka panung kong ka long ba kim don la ne kim pen long yau jisu ukle jong ka yin ka jong ki ka panung kong ha ba kim don yau chris kim don ka jing ye yau blai ka ta ka long yin kam don ka jing sok ka ba ar ka jing thai snew i wei lada ulok lani ka lok ki thrai snew i wei ka on ra ta ka long yin ka ba pat ka ba pra ka poiru wat shadu ka jing ya plat tengah nang ta ha ka bisa pilan ulok kwa ban penut kam ka lok ka kwa la ka jong ulok kwa la ka jong ka jing penut pisa ka ni ka tai ha ba dei bat ka pisa kawan ra shibon ke jing ka long yin ka long sam ka poi ke jing ya pat ke jing ya pra ka basang ka jing bom nang ban buram mar ka liang ladang ki long yin utnga la ka tengah kim nang ban buram i wei kan ra ya ke jing pat ka long yin long sam ke jing ya plat tengah ka jing bom don ke jing ye don ki pre ki ya tho tang la ne ki shong yin la ne ki shong tengah klem da don ke jing ye kawan ra ke jing plat tengah ka basan kani ke jing bom don ke jing e la da don shisha ke jing e long le ai kambang ilai puli ho pol mane to ka ban riu ka jing ye kan no i wei kan no uniu le kom ne kani ka le kom tai kini ki jing ye kan no ke wan ra shipun ki jing ya plat tengah ki jing ya phat tengah ka ban nyo ka jing ya thu ya ki jing e jong ka kam silok hakik mi ki pa haki ba yeng ha sam kawan ra ka jing palat tengah namar ki ba yeng ki ne sha la ki jong ki ba yeng ki liang jong kan thei ki ne sha ka liang kan thei ki liang jong shan rang ki ne sha ka liang jong shan rang tina ta ka da ha ba don ka nu ka jing e ha ka yeng silok ki dei ban le yo ban ya snyo tho ban ya ma ya ke ka ba ki mya so tho oi da phin pe yang ne ki bangla ye tho la dam don no press ga yeng ke jong yi la da ga jing thrice new wei ke kampi sa pi lan ka bom nang bon buram mar kliang ka bom don ga jing ye ka jing ye ka no i wei nang ta ye ki kam ki jing ya nia ya mai yeng sam ye tho shi ke ba yeng ke ba sam
kata kawan ra ke jing pan ya pat ya pra ke yang sem kila bandon sibon ki daw palai ki long jing no sem ki don ki jing ya pala tengah rai kan ni ka dei ka but ke jong soitan ba kwa ya ki long jing ken ya sok ya sngau pha bat ken ya long ki bai ne shirok shi tengah ki shi tengah ki dei bandon ke jing ye ki jing ya borom mar kliang ke jing shania ha ki liang paro bat kim dei ban trai snew ki bam ya sngau thu jing mot ki dei ban sa tang haki arngot kata kalong yang kan long ka uskam bat ka bajau Kebelah shibon pastor ya kita kejubab hoi kalong ke basmosi bani i ba shibon ki long ye long sam lane ki shijur ki akhlak no hanrai ngai skam la ringi shania ho belai ngi la ban job bentang ko ban phai si pastor Albert pastor ngaku ban kali pi ki ai ki hatu ka jinga sulok kalong ke badan kam haswa ban ne syong kha syong man hatu ngi yo ya ka jinga rap habangi wat ya ka jing sulok haswa bang ni jam syaka kam syong kha syong man Kublai shibon sa isin pan, ya kani ke cingkli ke baong kum ni. Hato ka jing ya selok kalong ka badan kam haswa ka syong kha syong man, nang nu nginyo jingrap. Ka jawab kalong ka basay, haswa ka syong kha syong man, ngiron kam shibon ke jing ya selok na ke balasan, na ke kimi ke kpa, na kita ke balayat haswa jong ka jing im ka jongi. Namar bakidon shibun ki bakilayai lembah ha kajing im kajong ki kajing keman kajing sosi kabadai kabalaj bat kumtar terter proverb kalau nong keberkong ke dekat ke bapra ka ong kumni ko khon to snap ye kajing hikai ukpa jome berwat lendet ya ka hukum ka kemi jome ka bomot ngiron kam banwat ye kajing slok maki kemi kikpa kam tam ha ka baide ba kenika kam syong kha syong mat ngimla ban ong tang bala itu ya ubriu la ni ka briu bangine syong no hande ngiron kam ban wat jingrap na ki kimi kikpa la ne na ki bala he alasan syapang kenika kam sai sien nga kwa ban pli na kenika kot ka khubo she ki samla kalau ka kot ka ban kam ye ki khon samla bangine thiet bangine puli ni ka kot akwa ban puli ya ki katu ka ni ki belong ki sneng ji kraw ya ki khon samla kasla ka ba sanspa lai puar ka ong kum ni lada ya phi la kar khu ban yo ki kmi ki pa ki ba shapting blai to wa jing sneng na ki to pli shaki ya ki jingkerman ba ki jing thmu jong phi to nang ye ki jingkai ki ba ki jing sham ka jing im jong ki la hikai but ya phi on plate na shibun ka jingpang bat kamasem halaboro to pelong ya okris unong aibut unong sneng jong phi to puli ka klien jong u lambat ka jingduai ko ble shibun pastor ya kato ka jawab jong phi bat mentang ko ban phai sha pastor ki lamre hato pastor ki ai ki kato kan ni ki ain jong ka syong kha syong man ka bakmen ki doni em ki ain ki ban wan rak jing keman hang kam syong kha syong man Kebelah shibon sih kan gue pat ke cingkali ke bapil ai nak bentar jenga ha ke cingnya deh bat ki kat tu kat ne ki ain jong ka syong kha syong man ke bekemen kalong kat kum jing sang tu jenga kalong ba ki briu ki deh ban don ka por ban ya trelang ban ya lek kailang bat ban ya san lang nangta kat bala deban kiar na ka ba ya mai iwe dan ya ki kam ki barit nangta mana ka por ke jing ya ma mar ke liang kalong ka badan kam adu kata nangta barabor deban im ki jing im ka ba bah ha ka rukwam keren ne ha ki kam ki jam ke jing shania iwe pat kalong dan kambah nangta persyang kat bala banum ya knyum banum ya mai shwa ban ya bam lene hadin bala de bam
nang ta persyang bandon la ka ye kasem wat la ka dei tang ka berit kum ka jing sedang nang ta de ban nang ban buram ye ki thao ye ki kiao ye ki sengken kurim ye ki bahaya ngasem kum ta ter nang ta long ki basyap ting ye utrai kini ki dei kat tu kan ne teli ki mat ki bala kumong no ki hak jing de ka syong kha syong man ka bakne ngasngau lu ngi la ban bot ya ki kat tu kan ne teli ki jing hikai ki jing long ki jing man ki jing im ki ba man la kas kan ya rap yang ni kan ai hangi ka syong kha syong man ka ba kemen sirta mar kata ai bo blame gur khu hak jing de bat kan ne ka banta ba yang ni ki bala dap syong kha syong man kan long kum ki jing pen thamai bat ye ki phi ki to ki ba dang thmu man chim ye ki ne ki jing jam sngew ba perkhat yala de knang ba phin yo ka syong kha syong man ka ba sup bat ka ba kemen bat ka ba ne sirta khuble shiba Khublai ya ke jawab jong phi kwa ban phai man ta shai pastor Ibor pastor Esoklet pastor ke ai ke jing thmu jong oblai ba obriu ya obriu hato ude ban syong marwai lane ude ban wat briu hato kalong ka ba bakla ban syong marwai Sakawai pat ka jing kali ka bla shanga kalong kai ka jing thmu jong blai ya ubreu ban shong marwai ni ban wat breu hatu kalong ka bakla ban shong marwai kiron tangkat tu kan ki khap ha ka ba ublai udan ka jing thmu bakar pang ya unu ubreu ne kanu breu la kan shong marwai handai ki babun hi ki breu kat kum ka jing thmu jong blai kalong ba ki di bandon la ka ying ka sam la ka long ying long sam la ki khon ki ti handai hatang don ki breu ki bleu lo je krepang ba ki shong marwai ba ki try ka kam ka jong blai ngi yu i na ka bible kum ni ki jong Daniel ba ki wei ujisu ukran ha ka gospel kat kum Matthias kun nong da ba kha khandai ka khop khat arang tu om da fi pulin ru khop ba khamat khamat ba don ki ba la chupan bor ye ki da ki breu ban long ki yunok mot ba shong marwai ban mot breu don pa de ki ba la kha kum ta don pa de ki ba jet mon snow ba na ka ban ta ba ki yo shakri ha ka kam ka jong blai ha ka chi jong pol ka ban kong shaki prabang e Corinth kal nong ba nyau ka khot ka ba khat at san hadu life san hang to ka dong ji kai ru ba da ubreu umon ban shong marwai na ka ta bon tre ha kam ka jong blai bon per so bhai ublai ani ka breu ru kila ban le kum ta han rei ye ki babun hi ki ni shong kurim kalong ka bal pnyai bet de ublai kam long ka bakla ban shong kurim na markani ka de ki jing nyai ki jong ublai han rei la da ubreu umon ban shong marwai barula ru ban sinshar ani kala ru ban sinshar la de khem da pan tho bria hagi kam auria na kila ban le kum ta kata ru compare na mau jisu la kren kum ta bo pol ru la ong kum jo balada ki mon hi ban shom marwai na ka ban ta ban shakri hagi kam jong ble ban perso bhai ble kata ka jing kwa jing ki ban le kum ta ba kina pan bor si shanu ble bakin le kum ta ba ble la ai bor ye ki kin le kum ta kata kalong ba ba e do kata handa ye ki ba bon hi bon na preng jong ki bri hi ki kwa ai ban do la jong long yong sem me ban shom marwai kam le ka ba pher ni ru bon man ta ki ba shom marwai ki ba kwa ban wat no ye ka long yong sem la kata kam le ka ba bakla ka ba ka bible ru kami pusha ko mi kata jing Khublai shimun pastor ya ki jawab jong phi man ta kwa ban phai chai pastor Calvin pastor ki ai ki jing thmu ban kong ki jong ublai syapang kan ka long ying ka ban kong
ki ai ginuksa ki ba ublei udan lani kwa ban ra lamba kani kalong yeng ka ban kong Ko blei si buan itu ke jingkeli ke jong pi haba ni pai se ke Genesis kam nang ka ba ke khat san nang tu ngi I ba blei ong ba ula bo yo brio bo unlong bo long sumar bo long pei unong unong sumar ne caretaker ya ka kper eden dai bat ha ka kper eden ki dan sibun ki jing tau ke jong play kim rat kim reng ki sim ki do bat u play u khme lanti u kwa bagane ka long yeng ke jong adam mat ke em ka long yeng ke jong pi ba jong ba ka long ka sakhi ba ka long ka nuksa naga benta ki wei pat ki jing tau but ukwa bakin long nuksa ka babha shaki way ti nei na kata kata bang puli na Genesis kadang ka baar ka khat ka but utrai ba blay la bu ito brio bu la bu yu ke bu yu ka kper eden ban trai ban sumar yaka ban sumar yaka pi ka kamran ka jong brio ka dai ban sumar tingi dai ban long nuksa ka yeng ka sam ka jong nuksa ke babha naga benta bangin pen pau sha kitu ki bom tep yo play la si ba haga yeng ke jongi don u Jesus ba u Jesus ulong sanshar ukre but bangi gum ki kimi ki pa ni de ki nong sumar jong ki khon ki ti ki jongi mi de ben pen I yaki ba ben hikai ki shapang unong tau jongi u Jesus Christ. God bless you. ko blei si bon pastor ya kita ki jubab hawai ngi de ban long ki nong sumar lem ban sumar ya ka kam ban sumar iwei bat mentang ko ban pai sya ka jingli ka ba arpel ka ai ka jinga dai ka ba jam ka ai ka jinga dai ba jam ka ba dai ban don ha pedeng utengah bat ka tengah sengam ha pastor ai ka jubab jong pi halor ka ni ka jingli ka ai ga jing ya dai ba jam ka ba dai ban don hap deng tengah bat ka tengah ka ba kham sok ya gi silok si tengah ba dai ban kan ma ba ga jing ya dai silok si tengah hi haki ki don ki jing la ki don ki jing la ki don ki jing si tom la ni ki don ka jbha ka miat bar arngut ki ne ket ki ne trailang ki ne le lang kata ka no ra ka jing ya dai ka ba don hap deng jong tengah ba ka tengah ka ba kham sok kham jam kham tam ha ga dustur jongi khon ka dustur jongi ki jat ban riu ki jongi hang ni ngi dei ban song tho ki khon mi yeng ki dei ban mi do na ki yeng ki jong ki bar sa la ga jong khang ba ra ga jing pha ka long jing long sem kumba ka ktien ga jong blai ka ong ha Genesis ka nong ba ar kho ar sa kong ni na mar kata ken ubriu ni no ilo pa la mi bon ai ne ba la ka tengah bat ken long ka wei ga do ladangila yaki kani ka long bangin mi yeng in shong la ga jong ka war ra ga jing pha yang ni rei kamut pada balada ngi la don lok don tengah ngini no ajandat ya la ki kimi ki pa kani kamut kumta kani ga dei jing ya dei si lok si tengah ka jing ya dei ka bomot ngim dei ban pen ya so lang bat ki kimi ki pa ki jongi habang ila shong kha shong man ngi dei ban don la ga jong hi ka yeng bangin mi bangin tei ka long yeng ka jongi kamut bangin la ngim la shu ban yarap ki kimi ki pa ki jongi kam ya ka kam yeng kam sam jongi ngila ban ket lang bat kin rei ka jing ya dei si lok si tengah imei la ni ipa ki kimi ki pa jongi kim la ban ket ya ta ka jing ya dei si lok si tengah ki jongi ngim la ban ya tho ya ki ya ka e ka ba jia ka jing jongi si lok si tengah sakawai ki jing ya dei ka ba phatam jong si lok si tengah ka long ban e ban burom mar liang kumba upol uong Ephesus kal nong ka ba san khot arhusa bar arhusan ka ong kumne henrei kumba kata ka balang kala pen po ya la di haut ka kris kum taru ki kan thei kan le ha ki tengah jong ki ha ki baro mut pen po mut mde ba ong pen jam dor la ne ban ong ba ki kan thei kim long e kam de kum ta pen po mut ban ko ngo bat it ban burom ya lau jong lo kap arfusan pada ong saya ki senrang ong kumni ki senrang tu i jala ki tengah
kumba ukris ru la iet ya kabalang bat u IT no ya la di na banta jongka mut u shenrang udai bat iet ya katengah kumba ukris la iet ya kabalang bat IT no na banta jongka u haban tracy tom haban belang haban kitnong na ka banta katengah jongka ban pendak pendiang darang ila ban bot ya kini jingkai kan wan ra ya ka long ying no sam chengi ka sok ka bakman ya kentu ya ki khon jongka balang ka long ying long sam jong ki balang ban bot ke jing ka jong ke tin ke jong lai la ni yano yanoro ki badon kata ka long jing long sam jong ki de ban bot ban don ke jing it ha ka long jing long sam kan ra si pun ke jing ker khu da ka ban ki san rang ki it la ki tengah ro nang ban buram ya la ut tengah jong ki Kulisipun pastor ya gitu ke jawab mentang aku aban phai che pastor Albert pastor ka jingli ka ba arpu wai ka ongkum ne ka ai ka jingkit khle batlem ba ka ba shong ha ki kime ki pa jongi ka ai ka nong rem ka ba nangkong ha ka jing hi kai ya ki khenna singa ba pastor ai ka jawab halor kine ki jingli Kubla shibon nam ta kani ke jingli pat kabalong ke jingli ka ba khadu na ka banta jonga ha kani ke program ka ba ongkum ni ke jingkit kli batalam ka ba shong ha ke kimi ki pa jongi ki kimi ki pa kidan la ka jong ke jingkit kli ban pendap ya ki jingdon kam jong ka yin ka sam kham tam ya ka jingdon kam jong ki khon ki ti ki kimi ki pa kidan la ka jong ka jingkit kli ban ai ki khon ya ka babha bat ka babha tam hoj ban pendap ya ki jonon kam muciki la ka long ka bam kedi ka ko sam ka jengnang jastat bat haboro kiliang ande ka jingdon kam ka ba khmat ka ba ki kimi ki pa ki de ban don ni ka jingkit kli ka ta ka long ban sneng ban psa ban pja ya ki ha ka jingkai ba ka jing sneng utrai episos kolonok ban rio ka khot ka ban rio proverb kalau nong ka ba ar ka khot ka ba Henry ko ong kumni to hikai ya ukna hakalti ka ba udai banlet di unum kenria naka wat haba ula teman kikmi kikpa kidan la ka jong ka chiket clear ngidan la ka jong ka chiket clear bat ya gani ka chiket clear ni ha ban ai ya ka ba bahatam ya ki khon ka jongi om tang hakabam ka bangi pendap ya ka mat ka jingbam ka ba pendap ya ki jingmut jim khat ka jongki ya ka mesim ko jengki ta ka jing snang ka jing kraw ka ta ka long ka ban kam nga kwa ban pli na kai kitab Deuteronomy ka lonong ka ba Henry ka khot ka pasan ter ka ong kumni di men jo try bo ble jo me dala ka donut baro badala ka mesim baro badala ka bor baro but ai bekini kiktin ya kiba nga hukum ya me hakani kasngi ken ya long ha ka donut jo me Patmen ya hikaya ki halaki khun. Timen kran shaphang joki haba me shong. Halayeng bat haba me ya hakalanti. Bat haba me tiaru bat haba me khiru. Kabamot bro apsaw kanta. Kikmi kikpa kidan laka jong ka kamram. To ai bo blay un ai jenang jesta. Un ai bo ye kikmi kikpa. Bat rukum ju un ai ya kadonut jong ki khun ki jongi shanrang bakan thai bakin long ki bating burom bat ki bayat hagata kalti kaban penun burom ya oblai kumjuru ya kayang kesam nakam tak burom jomblai amen Kulisipun pastor ya kita ke jawab hoi ki kime ki pa ki de ban pendap ban biang ki jingdon kam jongi bat kham tam ki de ban sneng yang ya galanti jong utrai mentang aku ban phai sha I pastor kela mare ka jingkali ka ba ar ko ar ka ba ongkum ne ka ka ba kuntup ya ka jingyarap ba klang bor ha ka jingya dai bat ka jing hikai ba kenjaman sim ya ki khanna snga ba ai ka jubab halor ka ne ka jingkali Boleh sibon ni kene kecing keli ke khadu na ka benta jonga kecing jubab jonga ha kecing ade bat kane kalong bakat kum ka tin ke jong blai a korin reu khat sao ko ong tawat long phi ki para bayakit lengkor lem bat ki bom ngai namar ka hok
kadon benta ka hok kadon ka jing yalok ayu bat bom hok bat ka jing syai kadon ka jing selok ayu bat ka jing dum te ha ka jing de bat kan ne ha ka jing sngel thu janga talong ba ngi de ban hikai yiki khon ki jong ni na do bagi dang ret ha ka jing de bat ka kam chong kha chong man ka ba kemen bat ka badon burom mar ka tangi de ban hikai yiki sepang kane ka benta ka ba ublehi ukwa bat ublehi utmu ba ha ka jing de bat ka kam chong kha chong man ngi kum ki kmi ki ba ni de ban pen slori ki khon jangi ban ya chong kha chong man bat ki parab nge nim kong ga de ta ha ka jing sang tho janga namar kum ba ngala de pule mentan ha ka jing de bat ka ktien ka jong blai nang ta ka mat ka ba ar ka ong ka city of the paul se ki hebrew khat lai ka nang ka khat ka ban kong ka ba ong to kan yai ne ka jing e parab nge ha ka jing de bat ka jing ya yai samla lene na du ku por ka kham ret ki khon ki jongi ki de ban yan nang ban ya e parab nge la de ki kan thei la ne de shinrang kene ke de ban dan ke jing jan na du dang ret ha ke jing de bat ke jing e para khna nang ta ke jing e para samla bat kham tam andala de ke por ka ya ban pe yo bru la ne ka bru ka ban long ko mong no ka shin krum ko mi le kren ka benta ka ba shakman ka ba shadien kan ong namar kata kan ya rap yiki khon jangi latungi nang ban hikai ki latungi pelut pohor ban hikai ki na do dang ret namar ta klem arta ten hak ka ba kut hi kin yo ya kane ka kam shong kha shong man ka ba don boram akmat ki bril pat akmat ublai namar kata sekawai pat ka penta hebrew khat lai sao ko kan jing shong kurim ko blai shibun pastor ya ka jubab ban mentang ko ban phai sha ka jingkali ka ba arpolai ka jingkali ka ba arpolai bat ko ban kerpat ya I pastor ai bor sokolet ban jubab ya ka jingkali ha ka ai ba ki kime ki kpa ki dei ban hikai ya ki khon ka ai ka ba dei ban ya yai lang bat ka jing hikai ki kime ki kpa skaba ai ka jubab halor ka jingkali pastor sakani ka wega jingkali ka bla aisha ha ka ai ba ki kme ki pa ki dei ban hikai ya ki khon kai ka badai ban ya lang bat ki jikai ki kme ki pa ki kme ki pa ki dei ban hikai ya la ki khon ba ki dei ban long ki ba im khu ha ka jadei bat ka shong kha shong man kata kamu ban ri le de na du ba ki dang khna ki ba khu ha ka leng ka shong kha shong man kim dei ban im pathar kim dei ban im lengkar ma ki dei ban ri kan dong ye ka jinglong sotti le ne ka jinglong khu chong ki ha du kasni jong ka jing tho shong kurim la da kla don ka jing mu ku ku ta na du brang ri de hi kai ka ne kata ka kamram jong ki longpa longkme bari kai ki khon namar ba kane ka jing im ka ba thobria ka ba auria kare ka ba blai persya do kata kata kidei ri pun hikai lagi khon ba kidei banong ki ba replay ki ba pulei ka bible malagasni ki ba ya blai bar kata ka dei ka jing hikai ka ba ngiri ban ai halaki khon malagasni kum ki longpa ki longkme ka jing sisang step ki sang mit de ben kliu ru hatang ya kini ki jing hikai sakaba bot de ka ba ki ba kidei ban ai jing hikai lagi khon kalong bakin pai da ubriu la ne ka briu ki ba im khoi hake ke baro nadu ka pam kadi ka yan kayen ka tre ka bar kham tam kini ban pule baru ya ki briu ki ba wana kalong ying nung sem ka ba light na kita kiting long ke ba snew hoi ngim la light handai haba ubriu la ne ka briu kila pdiang pada yu Jesus Christ kila ti sha Jesus Christ
wala ki wan nak long ying ke kumnu ujisu ula ban pun kutno ya kata kajing her poteng ke basneo kata kamut ladak la IT sha shublei ban syakri ban ejo kamut batang nak ada bagi wan nak long ying long sem la pa ni kemi gari be im lengkar kamut ba kata kajing her poteng ke basneo ko raibi ke basneo ko na her ki hadin ki IT le di show Jesus Christ baru Jesus Christ lo pun khu sha ke im jong ki thế cái bạc khát đủ lang bikin pai đủ yêu brio này cái brio cái bà năng ban kamai cái bà năng ban psa ban tray ban kata cái ban pai cái brio cái bà tiếp cùng no ban kamai ban kaji cái gì cái long cái bà cái mi cái bà cái ban kai ya cái khôn khang ba cái khôn Kebelah sibun pastor ya kitu kijibab asal tenat ya kamat ba piban ra ba ki kimi kipa ki haban hikai sepang ka kam song khasaman nadu dang khna hadu kapur ba ki jam syakata ka kam ta mentam kwa ban phai pat sha pastor Calvin ngine phai chi jingli ka ba ar pusau jingli ka ba ong ka ai ka jinga sulok ba uru start u ai ya ki samla ka ai ka jinga sulok bala Aisha ki samla ki ba tamsnen ki bomsyam langit ya ki bomsyam la bat buram ya ki kme ki pa jongki kumba ki dei ban le skabha ay ya ki jawab halor kane ke jingli pastor Kebelah sibun yang tak ketuk jingli ke ba lakali kidan sibun ke jing hikai ke jing kentu ke jing pen i naga ketien ke jong blai ha ka ba dei bat kumno bangin kabriu ka bakumno bangin chiat dani ubriu bakumno bangin chiat ha ka jing em ka jong ni nashwa ban puli naga banta jong pi ki samla la si ki bom pat chi naga proverb kalanong ka balai pawai ka khat ka shipo bat ka khat wai ka ong kum ni ye ka briu ka babhau ai ubala ban syam kata ka jing kali naba ka dor jong ka kham kor sibun ya ka ruby ka donut utanga juga ka shania aga ti un om kerdu jing mentoy piwat ayu haba piwat yo briu ne ka briu ni don kam ya ubriu ne ka briu ka baba hani om bakalong ka bakor ka dor juga ka kam kor banyak ka ksiar ban rupa ka kam kor ban ya kino ki rong pong jaga perthai kadu kata ke jing kodor jongka briu la ni ubriu baba bat susu ka ong baka donut jongka ka shania haka kanam kerdu utenga jongka unom don ke jing kerdu unom don ke jing kerdu jing mentoy naka tamar balai baka dike briu ke baba baka dike briu ke ba iya yo play baka dike briu ke ba kongu bat ke ba pendam yaladi syakaman ke jong play dei tak kedau Salaman nang ni uang ba u bala ban syam gom kata kapriu u briu bala ban yok gom kata kapriu ka ba mot dei u briu bala kerku dei u briu u banam do ya ke jing mentoy tina man kata kadau wat ya u briu lani ka briu ka ba wat pet ya ki rong pong pet ya ka do anot ya ke jinglong ka jong u briu lani jong ka priu ba phin yo ye ka jing mentoy hai ka jing em ba kan jam sem jong pi ko kebelah sibun pastor Calvin ya ki jawab jong pi bentang kwa ban pai cha ka jingli khado ha ka sngi bishar ka ai ka jingli ban on sakli ya ki kme ki pa skaba ai ya ki jawab halor kane ka jingli khna ba ki kme ki pa ki la ban bangkre bat ban hikai ki khon ba ki la ban jawab ha ka sngi khado ina pet skani ga way ha ga jing bishar ka ai ga jing kli ban kli ki kmi ki pa ha ga jing bishar ka jong play nda ba play bishar ye ki kmi ki pa ga jing kli ka ai ga jing kli ban kli ye ki kmi ki pa bon sin ha kini ki sngi ki bri ki par khat ya ga shong kha shong man ki par khat tang kum ga jing sngi ba ha ga shong kha shong man ki par khat ban don ya la ki khon ki tim dap ban pan biang ya ki ban play school le ki ban sumar biang ya ki henrai ki kmi ki pa
kide ban tep ban hikai ban sneng ban kan tui ki khon shwa ban poi kan ka arta jong ke jinglong samla ka shong kha shong man ba ka shong kha shong man hi ka de ka school ka bom ju kut shu ka school ka bom la shu ban kiu kardan ka ba yai beteng si yai beteng ka de ka school ha ka ni ka shong kha shong man tena ta ka dau ki mi ki pa de ban hikai bhai le ka jong ki khon ki jong ki bahag ta kasngi ke jing bishar ke jong plain da kli ki chalo ki khon ki jong pi bale kim don ha ka balang hang ni ong kum ni lada ki pa bat ki mi kim hi ka ye ki ublai sa bishar ye ki lada da ka kam song kha song man la pan no ki khon ban klet no yo ublai lada kim don ha ka sem u kan rat ublai ha ka jing bishar un ka li ki mi ki pa lengba ka jing kli ka ba la ban sham hau jermaya kal nong ka ba khat lai ka khot ka bar phau ka ba ong kum ni to khmiet la ki khmat bat to khmi ya kata ka ba wan na sate hang no kata ka kan hon ka ba ai ha mi kata kan hon ka ba itna chong mi ka ba mot ka yin ka chong mi ki khmi ki pa de ban hi kai ki khon ba ki khon ki ni ye job lai ki ni sa bat ka balang ka chong lai rela da kita ki khon on da ba ki la shong kha shong man ki klet no yo play ka jingli kan long ya ki khmi ki pa bar ka jing bishar kan nong halor jong ki shano ki khon jong phi kim don ha ka jing kim don bat u play kim don ha ka ying ka sem ka ba kan jab lay kim don ka jing ko ngu yo play ki i do ki klet do yo play ki bot ki ka par thai ta ka daw play khot ya nga bre phi ko ki para ki jong ma ki kimi ki pa ki badon ki khon samla ki jong ki shwa ba kan poi ka shong kha shong ban ki jong ki hi kai ki ba kenom klet ya u play wat na ba ki la shong kha shong man ki de ba ye yo play kumba ki kla ye ya u ha ka por ki jing long samla ka jong ki to blen kar khoi Kublai shibun pastor ya kejibab jong pi bat ngakwa banai kublai ya bar kinong isim menta akan ke program ngai scam ba pi ki ba pe ya ke program pi la yo ya ki jingkur khu ki ba pon lengba ke video ngai scam ba ke video kan yarap ya pi kat ba pin pusan ya ka kam shong kha shong man bat ka kam jong kolong ying long sam kublai shibun ai bo blen kur khu ya pi bar